Ka nongïalam jong ka Congress Legislative Party, ka Kong Ampareen Lyngdoh, ha ryngkat bad ki nongïalam jong ka seng, hynne ka sngi ki la leit ban ujor sa ïa ki arngut ki MLA ka seng kiba la mih noh bad pynïasoh ïa lade bad ka seng TMC. Kine ki arngut ki MLA kiba ka seng Congress ka la leit ban ujor sha u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ, ki dei ïa u Bah Charles Pyngrope bad ïa u Bah Shitlang Pale. Ka Kong Ampareen haba ïakren bad ki nongthoh khubor ka la ong ba ka seng Congress ha u snem 2018 ki jop haduh 21 ngut. Ki paidbah ki ai jingkyrshan ïa ki na Khasi bad ki jop kham bun. Na Jaintia ngi rem na ka daw u dewiong uba ka NGT ka la khang. Shuh shuh ka la ong ruh ba ka jingmih jong kine ki 12 ngut ki MLA ka pynlong ïa ka seng ban don ka jingkyrmen. Ka la ong ruh mano ban tip ïoh ka seng Congress kan leh bha sha ki thaiñ Jaintia Hills ha u snem 2023. Ka Kong Ampareen ka la ong ruh ba ka don ka jingkyrmen ba u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ un peit bniah ïa kaei kaba ma ki ki ujor pyrshah ïa kine ki MLA jong ka seng kiba la mih bad pynïasoh noh ïa lade bad ka TMC. Katno ngut ki MLA ba phet na ka seng Congress? Balei ki phet na ka seng Congress? Ki ju ïashim ïa kata ka jingñiew jong kitu ki khlieh. 2018 ngi jop 21 seat. Ong ma phi kein ïa nga na Garo Hills katno seat ki jop. Ym dei ma ngi shane kiba ïa bun. Ka jingkyrshan paidbah ym dei ïa ngi shane ki Khasi, ki Ri Bhoi. Ha Jaintia ngi duna shibun na ka daw jong ka NGT, na ka daw ka kynrum kynram jong utu u dewiong. Mano ba pynkynrum kynram katto katto ïa utu u dewiong? Phi hap ban kylli lade kein kata ka jingkylli. Kyrmen ba kata ka jingleit noh jong kine ki briew kiba pynkhiew ïa ka jylla jong ngi katto kan wanlam ïa kata ka Congress kaba kham shim khia ïa ki issues jong paidbah. Ngam shym shu kren. Nga tharai phi tip bha ïa kata, phi ïohi ma phi ki media, ma phi ki paidbah phi tip. Balei ngi ïoh tang uwei u seat, tang kawei ka seat ha Jaintia Hills, hato kam dei jong kita ki aiñ ki kanun kiba pynduh ja, pynduh kamai kajih ïa ki Jaintia. Ïoh lehse mynta ba kim don shuh kita ki jingwit pat, ïoh ngi leh bha pat ha Jaintia Hills. Ka por kan sa batai. Ban ha Khasi Hills bad ha Ri Bhoi lei lei te ngi la ïoh ka support kaba khraw. Katno seat ngi ïoh na poh Garo Hills ha u 2018. Ki paidbah phi dei ban bishar. Ïoh shu kop mano mano, ïoh phi la klet ïa katu ka calculation ha utu u snem, khie leh homework. Katno seat wan na Garo Hills? 2009 ngi duh noh uwei u MLA, hato la don ka jingpyrshang ban pynjop ïa ka seng Congress ban pynpoi beit ïa ngi 21. Uwei u MLA u phet, u resign, u ïaleh biang na kawei ka party. Kato ruh ka la pynkulmar. Kine baroh khoit ki dei kito kiei kiba pynkhiew iwei arngut ki briew. Ha nga nga shu ong hok ïa phi. Kim don jingmon ban shong, ngim lah ban bat. Lehse kane ka dei ka lad ïa ngi ban pyni ïa u paidbah ba to ngi kiba dang sah ha ka party ngi don ïa ka jingkyrshan jong phi u paidbah. Ngin trei shitom ban ïalam ïa kane ka party shakhmat. Donkam ban ai jinghikai. Ngi ïa lade ruh ka dei ka sienjam kaban hikai ïa lade shuwa. Hato lada ki MLA nangne shakhmat ki ïalang tang kita ki kynhun kiba kham heh ha ka 17 ïeh sa san, 12 ngut ki la leit shawei. Lah ne em ba kin ïaleh ïa kane ka drama hadien ba u paidbah u la dep jied ïa ki na katu ka seng ban pynlong MLA ïa ki? Te kane ka dei ka jinghikai ïa ngi, ka dei ka jinghikai ïa baroh ki political parties, ka dei ka jinghikai ïa u paidbah ruh, khnang ba ngin dup sngewthuh shai. Bad lada ka Congress ka bakla ha kano kano ka bynta ruh, ha kata ka jingïatai jong ngi lyngba kine ki petitions kiba ngi la ai ïa i Honorable Speaker, kane ruh kan dei ka jinghikai ïa ngi. Tangba ma ngi hi ryngkat bad ki lawyers jong ngi, haba ngi la ïa jurip, ngi la ïa pule, ngi la ïa bishar bha ïa ka jingmih jong kine ki 12 ngut, ngi shem ba ki don ki kyndon kiba pyni ba ki khlem pyndep pura ïa kata ka jingmih lyndet jong ki na ka party ka jong ngi. Ki shu peit beit ïa kata ka two third, na ka 17 dei ban leit 12, dei ban sah san ha ngi. Ki paidbah phi dei ban bishar bha bad phi dei ban puson bha. Namar phi ruh phin hikai, ngi ruh ngin hikai, bad kan dei ka jingsneng ïa ngi baroh. Lada ngi shah pynrem ha kine ki petitions, ngin ïoh ka jingsneng. Lada ngi jop ïa kane ka petition, kin ïoh jingsneng kiwei. Kaei kaba long ha baroh arliang ka long ka jingsneng. Ka jingsneng, ka jingsngewthuh, ka jingpyntip. Bad ngim don kaei kaei ban duh. Lada ngi ïoh jingsneng ma ngi ruh, ngi ïoh hi ka jinghikai. Lada ki ïoh jingsneng ma ki, ngi ïoh ma ngi ka jinghikai, kin duh ma ki, kin shah mad ka jinglong MLA ka jong ki. Te kan itynnad bad kan long shisha ka jinghikai ha kum kane ka pyrthei jong ka jingïaphet, ka jingïalymber, ka jingïaklumar, ha kane ka jingwan pynthame jong kita ki party kiba wan na ei na ei na ei ban pynpharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga nga shu ong kumne, ïeh ba ngin hikai ïa lade, ïeh ba ngin sngewthuh ïa lade, ïeh ba ki nongbud ruh ha u 2023 kin long kiba kham sngewthuh, kham peit ngor ban ithuh jylliew ïa kane ka hamsaïa kaba shu khih shi khih shaneng sharum.